Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka MOKAM College Shillong ka khot admission ha ki degree bad diploma course ban long chef, hotelier bad kiwei kiwei. Ban tip khapmniah phi lah ban call ha kine ki number. U Bah Jamphang Nongrum u dei uwei na ki nongseng studio uba la kham rim ha kane ka jylla. U la don ka studio ha ïing kmie jong u ha ka shnong Bynther kaba don ha ki thaiñ Mairang. Bad mynta u la lah ban plie sa ïa kawei pat ka studio ha ka shnong Sohryngkham, ka shnong kaba u poi shongkha. La plie ïa kane ka studio jong u Bah Jamphang mynta ka sngi ka 24 tarik u Jymmang 2025 ha ka jingïalang kaba lyngkot kaba la long ha Sohryngkham. Ha kane ka sngi la ïadon lang ki pastor, ki tymmen basan, u MLA ka Mawryngkneng, ki bahaïing hasem bad baroh kiba la shah khot sngewbha. La don lang ruh uwei na ki nongseng studio ba paw ka jylla, u Bah Teibok Laloo. Morning has broken like the first morning. Blackbird has spoken like the first bird. Praise for the singing, praise for the morning, praise for the spring, fresh from the world. Sweet the rain's new fall, sunlit from heaven, like the first dew fall on the first grass. Praise for the sweetness of the wet garden, spring in completeness, where his feet pass. 96, 96 actually.